khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongkitkam jong ki ASHA na kylleng ki sub center kiba hap hapoh ka jingkhmih jong ka PHC Umden ASHA Unit, mynta ka sngi ha ka jingïalang kaba la pynlong ha Duya Hall D1, ki la shim ïa ka sienjam ban pynkup burom ïa ki nongïalam ba ha khmat jong ki ASHA na ka jylla, kiba don hapoh ka shatri jong ka Meghalaya ASHA Workers Union, ba kynthup naduh ka Advisor Kong Soni Kharjana, ka President Kong Mira June Myrsing, Secretary Kong Phidaris Marbaniang bad ka Treasurer Kong Bestina Langstieh. Ha kane ka sngi la wan ruh ban ïadon bynta lang da u MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem kum u kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, ki rangbah shnong na ki shnong bapher bapher jong ka thaiñ Umden bad ruh ki nongtrei ASHA jong katei ka thaiñ. Ka la sdang kane ka union ka dei naduh u snem 2011. Tang ba ha kine ki por nga khlem pat don kum kata ka advisor ne ka member jong ka union. Namar ki don kiwei pat ki nongïalam. Te dei tat ha u snem ka ïaid ka ïaid ka la ïaid, hynrei kam shym poi shano shano namar ba ki nongïalam kim dei kita ki nongïalam kiba skhem. Te lehse ngan ong ïa phi ka jingïaid lynti ha kine ki por ngam tang pat sngewthuh sngewthuh haduh katta katta namar ma phi nga shu bud, nga shu leit ïalam, nga shu leit tang, nga shu ai ka jingkren, nga pynshai ka jingïaid lynti ASHA. Nga kwah sngewthuh pat te katu katu bynta ban ïa nga don kum kata ka nongïalam. Te dei tat ha u 2018 nga sdang ban ker noh namar nga ithuh kam poi shano shano ruh, nga sdang ban sangeh noh ïa ka jingleit jingwan ban pyni ïa katu katu bynta bad ka ASHA Union. Namar kine ki nongïalam kiba shu ai tang ka jingthoh, khlem da bud dien. Dei tat u 2018 ba ki don ki ASHA ba katu kane ki ASHA ki ong kong sa ngi tang ma phi ba lah ban ïarap ban ïani. Te ka mynsiem ba kyrteng, ka mynsiem kam shah ba ïohi ïa kata ba na ïa kane lynti. Te na kata ka daw dei ha u 2018 ha ki bnai April, ki khot ki ASHA na Shillong, ki ong kong sa ngi tang ma phi ba lah ban ïarap ïa ngi, nga sdang ban leit. Nga sdang ban leit ban lum ïa ki ASHA. Dei kata ka sngi kaba ngam kynmaw shuh ka tarik, ka dei naduh u snem 2018. Ynda la ïalum biang sa shisien pat ïa ki ASHA, dei ha kata ka sngi nga ïohi ba i Mira June Myrsing i wan ha kata ka sngi kaba nga ïohi ba kan sa don ka jingim biang, kan sa im pat, ka union kan sa im pat, lada im don i Mira ha kata ka sngi, nga tharai ka union kam long kumne kumba ka long. Ngi sngewkhlaw ba na ka Umden PC, na ka Ri Bhoi District ngi ïoh ïa i Mira kaba ka long kmie, kaba dei ruh ka ASHA kaba trei hok, kaba dei ruh ka ASHA kaba ïohi kham jngai shuh shuh ïa kaban sa wan. Lada kam dei ka ASHA kaba ïohi jngai, ngam tharai ba ngan jied ïa kane ka kam. Ka don ka daw kaba kyrpang ba ngi hap ban kynmaw burom ïa ki ASHA. Namar ba kine ki ASHA kiba don ka bynta kaba khraw na ka bynta kumno ban wanrah ïa ka jingïajan hapdeng ka tnat ka lyngkot ka thiah bad ngi ki paidbah ha ki shnong ki thaw ba ngi don. Ka lyngkor kaba la pynshet ïa phi ki ASHA kiba ïeit ki jong ngi, ka long kaba khia haduh katta katta. Ngi sngewthuh ïa ka jingïaid lynti ka jong phi kam long kaba suk ha ki snem kiba la dep, kiba la leit noh shadien jong ngi, ki la don shibun ki jingeh kiba phi mad. Lada ngin ïoh tang ïa ki kam kiba phi la trei kum ki ASHA hapoh ka dong bad ka thaiñ bad ka jylla bad ka ri jong ngi baroh kawei, ki jingsiew kiba phi ïoh kim long ei. Naduh ba la suit la shor ïa ki ASHA ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, la sdang ban pyrkhat ba dei ban don noh ki ASHA hapoh ki shnong ki thaw ban ïarap ïa ki nongtrei jong ka health department. Kumno ban pynjan ïa ka jingshakri jingpynpaw. Ki khraw pyrkhat jong ka sorkar United Progressive Alliance, UPA, ki khot ha ka por ha u snem 2005. Ki la formulate ïa ka program kajuh ka snem ïa kaba la pyntreikam ruh ïa ka NRHM, ki khot ha ka snem National Rural Health Mission. Ka launch ruh ïa ki ASHA ha ka snem 2005, 2006. Kum ka jingstad. Liang ka sorkar, ka dei ban don ki jingpynbang kiba kyrpang ha ka budget man ka snem, na ka bynta ki jingsiew kaba kyrpang ïa ki ASHA ki. Kumba lah ban sngewthuh hapoh ka jylla jong ngi ki don kumba 6000 ki ASHA. Ki ASHA. Ha u snem 2018 ha ri India jong ngi ki don kumba 9,39,368 ngut ki ASHA. Lada ngi pyrkhat ïa ki jingpynbang hapoh ka jylla jong ngi, kam long kaba heh. Hynrei ki donkam ki nongïalam kiba nud ban formulate ïa ki scheme, ïa ki policy, kumno ban pyrkhat kyrpang na ka bynta ki ASHA. Man ngi sngewthuh biang biang ba ki ASHA hi ki long kum ka jingkieng ban pynbeit ïa ki jingïarap na ka liang ka health department sha ki paidbah. Lada ngi phai ïa ki shnong ki thaw ki jong ngi, ki ASHA ki burom man ki ïing man ki sem ban tip ïa ka status jong ka koit ka khiah jong ki nongshong shnong. Ban lum jingtip, ban kyntu ïa ki longkmie kiba armet, ban pynshlur ïa ki ban leit phai ïa ki khyllung sha ki hospital, ïa ki institutional delivery, ïa ki ju khot. Dei ba phi, ha ki ïaid lynti ki jong phi, haba phi rung ha ki longïing ki longsem, ki don ki shnong kiba mad, ki don ki nongkren shakhmat, ki la kren, kiba mad, ki shah beh, ki longïing ki longsem, kiba phi phi rung. Ka kmie ka lah ban pdiang, ka kpa ïa ka kmie,